U Shongknor ka Health and Advisory Board ka sorkar jylla mynta ka sngi ka 6 tarik u Naiwieng u la leit ban plie paidbah noh ïa ka Pahambir Health and Wellness Center kaba la sdang ban treikam noh ban ai jingshakri ïa ki paidbah ha katei ka thaiñ ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah, khamtam eh na ka bynta ki longkmie kiba kha khyllung. Katei ka Health and Wellness Center kan ai ka jingshakri ïa ki phra tylli ki shnong ha ka thaiñ Pahambir kaba hap ha ka Raid Nonglyngdoh. Ha katei ka sngi plie paidbah ïa katei ka jaka sumar la sakhi ruh da ka jingïadon lang u C Awasthi, u SDO ka Patharkhmah Civil Subdivision, ka Dr. J Syiem kaba dei ka Doctor in charge ka Pahambir HWC, u Bah Sensi Lyngdoh, u Lyngdoh ka Raid Nonglyngdoh, Bah L S Pamshong, u Shongknor ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka Nongkhrah bad Nonglyngdoh, ki ophisar na ki tnat ka koit ka khiah, ki nongïalam shnong lem bad ki paidbah nongshong shnong. Ïa kane ka Health and Wellness Center. Kine ki rangbah, ki nongïalam shakhmat ki la kren ba kane ka center dei ka kaba thymmai mynta, hynrei ka dei kaba la don la katto katne por, kaba la dep ban shakri ïa kane ka dong ka thaiñ, ïa ka thaiñ. Ki don katto katne tylli ki daw kiba ym shym la lah ban inaugurate ha kine ki por kiba leit. Namar ngi sngewthuh haba ngi phai sha ki sub center ha ka juk kaba dang shuwa, haba ong sub center ka kynnoh ba ngin jing ba thaw ai dawai, ma nongpang tu kata. Kumsa ba kota ba i extension building ba kota. Te kat ba nang mut ki sngi, khamtam hadien jong ka snem 2018. Hadien ba ka sorkar India ka la jied kyrpang ïa ka Ri Bhoi District kum kawei na ki aspirational district kaba tip, kaba ngi tip. Ha kaba ki nang don shibun ki jingïarap kiba nang wan kawei hadien kawei. La dei extension building, la dei quarter ba sah ki nurse, bad kiwei kiwei ki jingdonkam. La pynkylla ruh nang shuwa ki sub center, mynta ki long Health and Wellness Center, HWC. Shibun ki pynkylla ïa ki kiba mut jiplei nang song tengwei pynter te nang ap kum jiplei nang pynjeng darot nang pyndung paya tengwei. La mut jiplei te la sdang song tengwei. Ong ap kum dep sdang shi kynnoh. Te mynta ka sngi ngi don sa ka sngi kaba la ïoh ban plie paidbah. Da ka jingsngewthuh jingmut bad Myntri ba dei peit ïa ka tnat ka koit ka khiah. Ngi pynbeit lang bad i bad ba la ong ïa nga ba phi nang ïaid shakhmat na ka bynta ban leh ïa kane ka donkam da ka jingsngewthuh jingmut. Bad ngi la ïoh ban plie paidbah mynta ka sngi. Ngi ai khublei kyrpang ïa doctor in charge, ïa ki staff nurse, ki don kiba dei hapoh MNHP, ki don ki regular staff, chowkidar, ANM, baroh kiba don kiba la ïatrei baroh shi katta. Ki don kiba la don kiba sdang, ki don kiba la wan, ki don kiba la leit, la shakri ïa kane ka dong ka thaiñ. Bad kaba sngewkmen ka long ba ka dei ki jingduna kiba bun kiba don, hynrei ka sub center ka ïeng, ka sub center ka shakri ïa phi ha ka bynta. Khublei shibun ïa baroh kito kiba don ha ka bynta kaba khraw. Na ka bynta ban pynlong ïa kane ka jaka sumar kaba lah ban ai ka jingshakri ïa phi kum ki paidbah.